Wa ki diah mai ki yong i, ki wi wan chim bynta lang ha kani ka dorbar kur yong i ne ka sngi. E wa ka jingwan ki yong phi pynïoh sakhiat ko ïa kata ka dak wa i kum ka kur Chylla man i ki wa ïa tylli. Pdiang sngewbha ïa phi waroh cha kani ka program ki yong i. Te lada dang em kino kino ki wa mylli ngo u pdiang sngewbha, e wa kani ka jingpdiang sngewbha na ka kur Chylla Namdong u lai ka sha phi, naduh ki wa heh tam haduh ki wa heh tam, haduh ki wa khian tam. Duh ini, khublei chibun. Ha kani ka shnong yong i, wan sli wan kruh ïa i ki wa shong heini, U Blei Kynrad u nang kyrkhu kyrdoh ïa phi. I ki wa da chim khia, ki wa trei shitom ne mynta wa kamon wa pynïoh, kamon wa pynïachem. Bha yong kita ki wi duwan. Tadi combine lang i ka waroh kata ka sap ka wi em i. Kamwa man yong kita ka collective responsibility yong i ne bynta kamon pynbha ïa ka kur ka jait, ïa ka kur ka wa maya ka yong nga ka yong phi. Ba ngai skhem i wa hadien ka sngi wa phi kam ki man bei man pa ka wa ïa luti ïa ka kur Chylla ha ka por ka wa katni. Wa daw. Wa pynlai ïa kane.